Ta sai sin pat so komen banyak ya kenduk biang ipi barok ki parlok ling ba kene ke video ngi songo yo blay bul ay ngi sai sin pat ya kene kalat bangi la banyak puli biang ya ketin ke jong blay kene ke sabat school ke jongi ka bangi la poim ta syakal nang ba nyau ha kene ka tayo kamat ka bangi nya puli ka dei pang ka jing jong ka jing sniu te nga so komen ha kene ke por ngi dan arngut ang ne ngadan badi parlok jonga iba minut iban lang unang hikayu jongi ha kene kapor iban hikayu ki babun ki banta tengai skam ba ublen dan kat bat ngi kat bangi ya sam ya ketin ke jong blei bat phiru barok ki pet ya kene ka kubor hai kan long ke jingker kui pi bat ki jing kesam ke jong pi te sha bangi jam chaprang agar pat ya iba minat ba in sang ba banyalam ngi ke jing duai tangin duai ai ngo em try ha kene ke klimat mamisha ingi bangin wan hang ban ya pule ke ketin ke jome ngadua try to kren lemba jungi bangin la ban snuthu nangkong yeladi bangi pule ke ketin ke jome yarap ingi katba ngin ya pliu jingmut try ban long ke jingker khu ya ki wei ki basngap yalami try bro arngut ha kene klimat ngi dua ban ngi IT yeladi ha ke jing yalam ke jome ha kerteng jisu ngadua amen ta kumong ke jing pule jungi kene ka sngi ke rispang ke jing jong ke jing sniu ka jing ka khot kan mau ka bang ngila banya pule lang ha kene ka por ngila ban chem na ka kitab jing pen pau kan nang ba arpui ka khot ka basau ka khot ka basau tenat ba ka badan jing mut hadu kata-kata ka bang te ublei unyat no ya ki jing jau mat baro na ki khmat jongki bar ka jing yap kanom longshu lemne ka jing sausi lemne ka jing yam lemne ka jing pang kanam longshu kita ki eki ba menchua ki lelenya ublei un sanyat no ki umat jongi baro iwe pui setunat ya kene khot ka ba pen ingi ka ba yetu ingi ba kata ha ka wi ka por anda ublei lo thau ka beneng ka ba thamai ka khndo ka ba thamai anam dan chu ka jing sungsi ka jing yam ka jing pa donut ka jing pang ha ka jing long do ka jongi te ngi songu i kene ka kular ka ba ublei a hangi te henrei ngi jam sha prang se poisa kene khot hadin rei nga kwa ban ye pat kindian ha kene ka janmir sabatan ngi i kadang ka jing hikai ngi alani ka jing keli ka jing tho kene ka sabat school ka jingi kalong balada ublei kade kene ka jing keli ka babun ki bru ki keli balada ublei ulang ubadan bor ba ublei wa bah balai ba kimi kine ki jing balai ki jing sniu ki jia ki babun rukam aswa bangan ai kalat ya i ba minat banya sam hingi ngasukan mau ya ka wi ka jing tho khana kadang ka wi ka jing jia ka bang ba udan uwe bru unang khap snyo bat uwe nang sya khap snyo une nang khap snyo bat une nang sya khap snyo ne nang kwa ban le khap snyo le dukan jong tau salun nang khap snyo wong yu tau ba samba ban pen khap snyo tekat ba kidang khap snyo ong ta une unang sya khap snyo ki kren chapang ublei ba une ubriu uba khap snyo pa ulni salun wong ba ka perthai tengi ibom dan blei lada ublei sya udan balai dan ki jing yam balai dan ki jing yap balai dan kijing sausi kumta terter une ubriu ubasya khap snyo unang lek khap snyo ong ta ula persang ban batai uispang ba ublei udan ong ublei udan rei une ubriu uba khap snyo lane une salun ong amdan lada dan ublei balai kan jia kamne te uta unang sya khap snyo haga bakut ulit phai no umdan da ko kan ban pensisa ten dalam mi nak ta dukan ba u khap snyo la poi habar ana la poi hasurak i bru berjerang snyo kerpat ini bru berjerang snyo ba uyalam wang uyalam ha kene kedukan ke ba khap snyo ulet biang kata kedukan baru ong to nong khap snyo hang ne perthai om dan bru banang ban khap snyo lada dan bru ba banang ban khap snyo balai dan bru berjerang snyo ong kumno bila banang kumta wong ne unang khap snyo kadau kolong ba ubne bru ujrang nu snyo sim lakhap kadau kolong ba sim lawan sanga kamut ba dan unang khap snyo ngadan manga ubru banang ban khap snyo re hatu ngala mo ban khap lada ubru wan sanga te kene kapor une ubru ang kata kene kamat kamut ba ublei dan ha perthai tang bagi jia sibun ki jing jia ki basosi re ka jingmut angne kalang ba haba kibriu kimle chublei na ta kada kebun ka jing jia haba ngi ngimle chublei kumno ublei unla banyarap yangi tenga kerpat di pi barok badenga pengilong ki bru ki be chublei basani au blei ki balet chublei hoat ngin sei pen ha kene kesngi ke bandingkong cak tayo kamut bat
tang ki bala le cheu blai ki yo e ki jing suk jing kemen henry bun ki bru la ngi pet ha ka bible ngi i bun ki bru ki ba emba ki ba bud yo blai henry ki mar ki jing ngin sa poi sta la si ha shua banginya poi sha ta singan ai shua kalat ya i ba minat la si don ban pasat jing mut ngi halor kan nek benta keblai shibon ya kan ga jingkeli jong phi kibriu kibu ikan ga jingkeli balai jia shibon ga jing ga jing sneu par ki jing yale akan pertel da ublai sha ulong bapha kumbang itip ya ka jing tho khana nadu na benang ba ublai la thau ya ki angel bat udon uwei ubay yale persha ublai tiga jia kata thama ha benang bat ula syukur kita ki babun ki angel ha benang bat kumta sibenta na kita ki angel ha benang ki la hapno bat ublai ula shop yaki na kata ka benang ba ublai mkwa ba ka jing sneu kan don kan sinsyar ka khet ka jing u te utau angel ba baman ula wan si ka perthai kumbang itip ba kilawan bersyukur ya ka longyeng ka banengkong ka ublai ula thau hak perthai bat haba ula job ya ka ni ka longyeng ban syukur ki kumta ka jia ka jing sneu ka wan ka pop ka wan ka jing ka jing jar ka jing pang ka jing stom te ka jing bon jong ka jing ka jing jar ka jing jelai jong ka jing sneu hadu menta te kumta ka latroi kam hakane ka perthai hadu menta ki sngi ki jongi te namar ka dai ka jing jit ka jong uta ujing thau ka bolong ki angel par kumta ka long ka jing jit jong ki briu ro namar ublei ai ya kata ka mon ban jit kublai shibun ya ka jing ya sam ka basot nat kare ka jing jit jong ki briu dai habang ipat hakane ka sngi ka mo ong ngi habang himla cheu blai ngim jit yo blai ngi jit yala ka jong ka mon ka ba pensong bhai ngi te kata ka de ka we na ka daw henry ngin sai jam shu sha prang la se pinyo ya ka jing pinchai ka ba khamsai shu na ngila poi khamsa khman hakane ka sngi baning kong jong te ko ang slam kat nu atrai kidan ka to ge ne gi khat ki bala bu hang ni ru ni nong tho jong ngi uba tho ikne kat nong ka bangi pule mangi ngi spang job sepang kibun ki bru ki babha ki ba ye ju blai pa ngi ipun banang to khmi dan ti ki babha ka wan jing sneu ubru blai ubru ba ye ju blai la ngi pa balai mar ki jing hoj ku mangi rang sudap ya keren menta ngi ku ba ublai udan bat ngi henry ngi ngim jit ju blai henry hakane ka pa ka benta ka bangi I menta ba ki bru ki jong ublai ku mu job ubru ba duai ba penlut por ba IT show blai henry umar ki dan cibun hakini ki khat ki ba ladangi pulih Jeremiah kal nong ka khat ar khat benengkong Jeremiah khat lai Malaki ar kumta ter te lese ka ka daw ka ba penlong ba wat kini ki bru ki ba ye blai ki mat kini ki jing ta kublai shibon ya kani ka jingkeli kwa ba ngin phai khindiat ha kan halor kan ka jingkeli ya ka jing shem jing jing jar jing ki breu ki jong blai nga kan mau ya ka we ka khot ka ba kran ha ka jing pen pau ka nong ka ba breu ka khot ka ba khandai bat ka ba shpeu namar hak ne ka por ka dei ha ka jing pen dai ka ba san ka ba ki breu jong blai ha ka history jong ka blang kristan ki la sha pen sitam bat ha ka khot ka ba shpeu ka ong kumne te kila pertara ka tin ba jam kida ong tat lanu ko try kenrat uba khoj bat uba shisha membi syar kut bat penihar keput naga benta kata ka snam jongi halor ki basyong ha kata ka kendau ha ka ni ka por ka jing sitomi ki briu ki jong blai ka long ka ba shirkhai ka jing pen sitomi ki da ka bor jong ki nong sinsyar ki sem jong ka kendau kita ki ba bot yu jisu ki ba bat ikaktin ka jong blai kila lenyar kila ang habala pensitom ki habala IT ki hakata ka jing pensitom ben te nyu iya ka ne ka jing syar jong ka jing sniu hakane ka perthai kala long menta hadu kumbahan riu hajar snem nadu bau briu ulahap si ka pop te ki briu ki jong blai kila syakta hakane ka jing jia hakane ka preng jong ne ka jingle hapreng ka babhabat ka basniu hapreng ukris baru soitan nadu ka long ying jong u adam ka im ter nyo iya ha ka jing yadai bar ka long ying jong adam kila khmi lenti ba unsawan uta unong pelai im
ubala kular haka Genesis lai khatsan penban ukon banangkong jong Adam marki im ula kelalong penban unong penyap briu ukanyu la penyap ilau jong para kumta ngi i tersiter ya ka jingjia nado kaneka longying ka banangkong haka pertai kia kendo ya kata ka jing sniu ka balawan haka longying namar kalawan sinsyar kata ka jing sniu ubaman ulatu no ya ka bor sinsyar na u Adam ka ba ubleu la ai ti u ya ta ka bor sinsyar ya kaneka pertai te kunta ki briu ke jong blai ki syam jing denjar kita ki ba hok ki mat e ka jing penstom ben namar ba ngitip ba usoitan sengutenat ia kita ki ba bot yo jisu kita ya ki ba don ha ka liang ka babha ngi yo i ba ukan ubayale persya yo blai ubam sim labot kat kum ka jing tha ka jong blai ban mane yo kat ba u abel ubot ya ka tin ka jong blai ya ka bala hikai da ukpa karkom ban aingo yo blai ban kenya te ka ba ki briu ka jong blai kile ya kata babha kalong persya ya kita ki bom ko ngo te kita ki bran hak liang ka jong paman ki pensitom kita ki briu ki jong blai kum ya i ya ka jing tho khana ka jong job udai briu uba bet uba ko ngo ya blai uba pelong ka jing kenya nam ta ki khon ki jong u yo la si kila le ka bas ni ulo duwa nam ta ki khon ki jong u hanre kawan ka jing sniu ha kita ki ba i ya blai kumta ka jing tenjo kawan khamjur ha kita ki ba i ya blai ka jing tenjo ka wan ka jur hangi ki banget ban kita ki banget namar usoitan ukwa ya ngi ban ngin jengai na ublai persyang ingi ban thau de ki lat ki babon ki rukom ban pen ya jengai yang ina ublai let si ban 60 ro ka ten ga jong blai hagini ki sngi ka penlong ngi ban jengai na ublai bat kidon ki lat ban pen stom yangi kidon da ki wei ki rukom ki ba usoitan uthau haman la ka pateng ban reu usoitan u syukor ki briu ki jong play bat lada umla da jing syukor u thau da kelat ban pensitom da bor ba kumta ting yu i hakane ka jing yele hakane ka hapreng ka babha ka basniu ngi iwar ki kon Israel ki ba ubleu la jit kum ka jaj ban reu kila jingai na ublei kila le ka pop pule hajir ma ya kal nong ka ba khatlai ka khot ka ba arfu ar ba ka jing jot ka lawan haka nong ba Jerusalem namar ba ka jingle baman ka jongki namar ki pop jongki te ka donro ka ba ngile ya ka ka babakala ubleu sha ba kata ka jing penjot kan wan hangi kata ka consequence ka jingmi jong ka jingle persya jingi ka don bet habangi yele persya yo bleu sha ya ka hima Babylon ban pensitom yaki bakin sngoutho ya ka jing yele persya jingki ya ublai te ngi iba ujisu ubalong nong thau jongi ubalat penlong ya kane ka perthai ya kane ka khandeu ubalat thau ngi ha ka dur ka jong u kane ka perthai ulawan sha kane ka perthai arajar snem mansua ban ma ubala shim ya kata ka jinglong jong ubriu ulawan ha ka jinglong do ma uru ushem ya kata ka jing ya kata ka jing sngo jingai na ublei kata ka jing don kam jong u ya ublei pa wa habneng te nyu iya kane ka jing ya shem ka jong Jesu halor ka ding phana haba ula sha sanar phana namar ka pop ka penya khlat ingina ublei Isaya san phanda iwe ar ka tho ingi baru Jesu kane ka por ula kit ya ka pop jong ka perthai usngeu ba kata ka pop ka penya khlat ya u na ublei pa wa habneng kata ka total separation ka jing penya khlat sisa ya u Jesu na ublei namar ba ka pop kala ban khia hadu kata te Jesu u yap halor ka ding phnaro om namar ka jing pensitom yulan ni kita ki jing mong ki jing sempat nrei ka dei da kata ka jing pisa jong ka mesem kata ka jing sitom jong ka mesem hakten na we ka ong agoni ka dei kata ka penlong ya Jesu ka jing pisa jong ka mesem ka ba penlong ya Chris ban yap halor ka ding phna te kumtang yu iba wat Jesu usyam ya kane kata ka jing kata jong ka jing sniu ka ba ma ulamat haka jaka ka jongi kum tala dangi ngai pada hu Jesu kadon ka lat ingi ba ngin lat na kata ka jingyap ka bom jikut Jesu ulawan ban siu dala de ya ka ban pelat ingi na kata ka bor jong ka jing sniu ka bor jong ka jingyap na ka bor jong ka dujok khublai sibu na ka jing pensai ka basatanat ngai borok pi ki porlok pi so tho ndai ka jing pensai ngai kalong ka basai hon wadu Jesu bahok
kani gijing sni wa kta wa yuji sun dai Hoi. na ka daw ka pop ke jongi baro te hoat lada pidon na gijing la se ngibun gijing kli tang tang ngim la ban song tho balai mat gijing kumbangi kan mau ha ka por jong job am dai ublai ba ayangi bo wan ra gijing sniu bara por na gijing ha gijing ngim jongi re gidon ki khap ki ba ublai u ai lat la ne u ai permission te henry ki ba bun sin ki long ba usaitan wan ban pen mong pen so si na usaitan hi sa upha kham tam la da pi em ha ka liang ka jong ublai ngi tep haru ki singi ba khaddo ka bible ka kran shai ngi ba ki bru ki badan ha ka liang ka jong ublai ki ba sumar ki hukum ki jong ublai kita usaitan usale persyai kita te ngem dei ban so phen re ka ba kong san ka long ba ngi dan ha pran ki jing ne ki jing kli ba khrau ka ba dan kam ka long ba ngad em ba ublai Amen. apurkan yo nga im jangai no ublai kata kata gen long ke jing kli ka ba kham khrau te nginya ha ba ide bar kesngi ka ba ar la se dan sibun ki ki ba ki dan bun ki ba ngingem tep kani ka mat ka ngomta la se kani ka bentangan ai ka por sai pa minat banyak sami halor kani ka ha kani ka lenong in ai ngi ka jing ka yang aba je pi we baro Ta kum ki briu hi hakane ka prathai ka bangi imanta nadu bala syak ta ka pop don shibun ki ba ngingim don kata ka jingtip jongi ka long tang kadisnyo la daya nujor bar kata ka jingtip ka jong blai habangi pule ya ka jingtho jong apsal pol syak nangkong karin ngelnong mankong rekhot ka ba arpusan kaya thu ingi ba war kata ka jing start ka jong ubriu la daya nujor kampat long ai ru em bar ka jing bet ka jong blai ka la daya nujor kamlong ai ro kata ka jing start jong briu bat kata ka jing bet ka jong blai lani kata ka jing start ka jong ka perthai lani kata ka jing khlain ka jong ka perthai kampat long ai bar kata ka jing telot lada ublai ulong batulat nrai ngitip ba ublai umdei hi uba bet umdei uba telot te hang nei ka panpau sha yingi ba kum ki briu lada ki start kat no ro umla bani nujor bar ka jing start ka jong ublai udai uba krau ha ka jing start ha ka jing sempang bar ha ka bor baro te nadu bar penlong ikani ka perthai nyu i ya kane ba haba Moses utho ya ka kitab ka jong job namar ka kitab ujub kadai ka kitab ka ba tho nangkong ka bangitip ba ujub udon hapdeng ka jing yale jong ka jing im ka jong balakta ya ka jing im ka jong ya ka long yeng jong ya ka met jong hi da usoi tan lawan ban tenju yu hang ni hakal nong ka balai phra jong ujub ngi pule nadu khat ka ba nangkong hadu ka ba saung pule ka ong kumne anokum tau try ula phai kitin ha ujub na pedeng ka eryong bat ula ong uai une uba pendom ya ka jing perkhat barki da kitin klem jing tip ubleu kuli ya ujub ong uai une uba pendam ya kata ka jing perkhat da kita kitin klem ka jing tip to panpo yala ka sengkai tikum urang ba na bangan keli ya me ti to me ya thu hanga miladon hae habang ala seng ya kinorim jong ka kendeu tu ya thu lada minang ya ka jing sempang urei bulai ba thau ya ka perthai ubala thau ya ka benang ya ka kendeu ubleu kuli ya ujub ya ka ne ka jing keli hang ni kum ubriu unamla ban jubab ya ka ka ba ublei un keli lase kumang iba bon kinoi thul pa haba keli ya ki da ublei haba keli ya ki da angel ki ong atrai ngangam tip metip mame ko trai henry ujub ru ha ka ju kom umnumla ban sempang ya kata ka jing mayan jong ka jing start ka jing crowbor ka jong play henry ujub ula banang udon kata ka jing tip let's say ya ka ka bajia saudong saukun jong u ya ka ka ba ngingyo i da laki jong ki khmat kata ka ba ngingis ngotho kum ki breu namar hang ne ubleu kuli u hang no medon haka por man bangan seng no rim ya ka ne ka perthai yangi semla thau haswa ban thau ka ne ka perthai henry thau shwai ka ne ka perthai bat sa thau yangi namar yangi la thau naka deumet jong ka khandeu te ngingim patlong ai haba ubleu la thau ka ne ka perthai te ngis ngotho ba ngim pat seng pat kha pat pun yangi haba ublei ula thau ka ne ka perthai te kadai ngidang don
ngidang don tang hakata ka plan jong ka jing thumu ka jong blei ba unsa thau ya ubreu te ngimpat don hakata ka hakapor ka ba ublei uthau ya kani ka perthai ding ka ka bang sngoth hane ka long ba kumbangi pule haka deuteronomy ka long ka ba arpho khandai ka khot ka ba arpho khandai ba ki bala pen pau hangi ki long yangi ba ki khon gi jongi ublei ong ba kita ki bom semala pen pau kita ki bari ki dei ki jong ublei dan jibon ki ba ngim sngoth akan ka perthai ki ba jia saudong jongi bat ke jing penlong ke jong blei kita ki ba ki jing thau jong blei ki bala ban i bat ki bam la ban i bat ke jing jia jong ka jing sniu ka jing le ba khrau den ka ba bha ka ba sniu ngim tip ka ba jia salandet hanrei ublei uba bha ublei uba hok uba khrau bor utip lu di ki baro kumno ki sedam bar kumno kin jia hanrei ya kita ki jing kli kita ki jing tip ki ba ngim tip ngin sa tip iki anang la poi habnen anda jisu unwan ta sotonat iki jing pensai banga perkhat kat ba minat irang yasam amde ba tang bun ki ba ngim tip rei jing sha ngim tip hi ngasong yala de ngim tip rei ka jing so jungi pat teng isong start isong kumba isong ngitip lut na dang sedang ngasong hu ya kane ka jing pule kane ka por yo blei ula kren ling ba kini gi nong tho ya kane kot nong bot kumju ling ba ka bible hi ka ba blei ula kren ling ba kini thu lupa ka ba pen kan mau ngi ngim long i air tang khndir ru re gadan kam ngi bang long ki bre ba so ret ma ban song thu bang long si ki baret him dei tang bang si sngo dei te ta ngai ba blei nang yalam lenti ngi nang nei smat bang kam song thu ya phi baro ru ki ba pa ai ka por ka ya stat nya laring pai cha ka singi ka balai ngi hang nei kadan hu isi ya kal nang ba san pusan khat ka ba phra khandai ka ong namar ki jingmut jonga kimlong kum ki jingmut jong phi lemne ki lenti jong phi kum ki lenti jonga ong utrai namar kat ba ki benang ki long ki ba kham jrong ban ya khandau kum ta ki lenti jonga ki kham jrong ban ki lenti jong phi ba ki jingmut jonga ban ye ki jingmut jong phi ha ki jing perkhat jongi kum bang ye ong mending lai kran do pasdang tang tang iran sibun ki jing kili balai ke jia kamne balai ngadu na i ba ba thanyi jonga balai ngadan ke jing pang jing stom balai dang ke jing songsi balai ke jia kum gane ke jing jia ke yang sam dan sibun ke jing jia balai kita ki bru ke bru balai ki mari ke jing ngi dan tang ke jing kali balai ngim so thu hari ke bible hang ne kong ki jing mut jong balai bar ki jing mut jong ki pher kum ba ka benang ke jerong khandau kum tahi ke jing tip ke jong balai ke pher bak la bak bat ni jing sha ngim lai ban ya compare ne ru ten re hang ne i ngas ngo habang apet ya kane ka khot ka ye thu ingi let's say ka ba kong san nga so kumba ngadan kam ban shani au play compare ka ai ka ba kan jia ki ing bujanga re ka ba kong san ka bang ngadan kam ban kuslai tam ka de nga don em ha kita kalenti ka ba play uba u yala menga te let's say pidan ai halor kane ka banta ba punya sam semlai sibon ya kane ka kamat hang nei ka ba sngutanat sepang ka jing thumu ka jing mut ka jong blei ka long ka ba bha si cha nam ta ka jing im ka jongi ha por ka ba nga song class 12 nga kwa ban le join ya ka kam army te ta ka por nga don ka ta ka jing sngo ta ka jing sngo si nga ba nga ngam sim la yo ban rung sa ka kam army te nga kwa ban kersan hayeng nam ta ki para nam ta ka jing pule ka jong ki te ngam ngala sngo do men sim sha ta ka sngi te nga kan mau ya ka jing keren ka jong jisu habang khuslai ai habangi perkhat khuslai nam ta ka jing ka kata ka lesi nam ta ka jing duna ka khot met ka jong nam ta ka jing duna ka jing jrong te ujisu ong bangin nam la ban pentam wat si pro ro ngin nam la ban pentam wat si watang khandiat ro kata ka jing khuslai ka jongi lesi bi perkhat lani khuslai nam ta ka jing thumu ka jong blai ha ka jing im ka jong phi sngew ba phim long ba bidor phi sngew ba phim long ai ru em reu blai ka jing thumu ka jong blai ka kham yar ka kham palat ya ka bangi ngila ban sngew tho haba phila siam yo jisu hang ta phin sngew tho ya ka ta ka jing thumu jong blai nam ta ka jing im ka jong phi nam ta ka jing im ka jonga abang ipe ya ka jingjia ha ka ne perthai le se kum ba phi ong man ne
haba jia ka jing yap haka yeng ka sem ngidu ki ba it ki ba thon gi jongi balai ki ne ki jia haba don ka jing ya kendo accident balai kum ne ngidu wai ban ngi da ka ang ngi da sngu si bat le sing pi sngu bi sniru nam ta ki wei haba ya ki ba boman pat sim jia ka ek ba sneu ngi don ka kum kata ka jing perkhat uneu nong ruai sam ubatho ya ka sam ka ba nyau pholai kal nong ka sam jong asap nakwa bon plin er khot ka ba lai hadu ka ba san ko ong kum ne namar ngala bisni ya ubale meng haba ngali i ya ka jing roi jong ki jing baman naba omdon ka jing khom ha ka jing yap jong ki henrei ka bor jong ki ga scam kim don ha ka jing jinjar kum ki wei ki breu lamne shem pensitom ya ki kum ki wei ki breu uneu nong tho sam unor wai sam u ka sam jong asap uyo i ya ka jing roi jong ki kam baman ha ka perthai kumbang yu i ka jing roi jong ka jing sniu ka jing baman ha ka imlang ka sa lang ka jingi bodu i ba ki ba baman ki kham man bha ban ni kita ki ba hok ki don ha ka jing jinjar ye ki ba baman shimala penstam lap lesing don ha ka yeng ka sem jingi ka ka jia ka basniu la se ki sha penyap ki sha luti ka don ka bas ngausi ka bajia henry kita ki ba baman ki laj im shimala nam ta jengki ki briu ki ba lulu ki sha penyap ko menyo i ya iwei anaki para pengit ki jengi ki don ki ba sha penyap bat kumta shimala yo ban kemi kita ki briu ki ba baman ti kumta kita ki ba baman ki man bha ki im ban le kata kam ka basniu henry ka basniu tanat kalong ha ka khot ka ba khat nyeu uni unong thos ya ka ni ka samu ong tat andang ngala lech sha ka jaka kentangu blai bat ngala perkhat ya ka ba kut jongki uni no rwai sam anda ula puson ya ka kam jong ka jaka kentang ka jong blai kata ka san chori namar kata ka jaka kentang ga dai ka lenti ka jongi ban lech sha blai ban wan sha jisu te kani ka jing ka jong ka jaka kentang ka hikai ya uni unong rwai sam ba ka jaka kentang ka ai ka jing pentengen ya ka jing im ka jong u ba unyo ya ka jing im ka bom jingkut par hang ta usyamru ya ka jing kut jong ki ni ki briu ki ba boman namar ublei bishar ka kam jong ki baman ha ka jaka kentang uta urang ba langdo ubishar ka kam ya ka pop jong ki kon Israel ha ka jaka kentang baru ublei mentah habneng ru ujisu ya sait nam taka case jongi ka pop jongi ru ha ka jaka kentang ha ka sngi jong ka jing penyasuk kita ki briu ki ba boman ki bam phlai ki pop jong ki ha khmat jong ulungdo ki bam sem la panlong ka jing kenya ban penyasuk nam ta ki pop jong ki anda ulungdo ulami na ka jaka kentang tam ha ka sngi jong ka jing penyasuk ya kita ki briu la penstam bala penyap iki bat kimla ban long ki paj ba jong ublei ha ka kunhun jong kita ki kon Israel kabumut hang niru uji surang ba londo jengi mentah peneng kita ki bebeman ki bempat shimla phlai ki pop ki jengki anda uji sulami na ka jaka kentang tam habneng kumurang ba londo jengi anda ulawan anda ulabu kita ki kata ka jan jong ka jinglong rang ba londo ju anda la phong na kata ka jing phong kumus im jong ki sim bot try ki try hang ta ki beman kin sasngau tho ya ka bakut jengki kilen yar kan lempat namar ju namar uji su unmi unwano kumus em gis em te kata kalong kabakut jong kita ki boman ngimdan kamban kuslai ki harang ngimdan kamban kuslai di kumno ka jinga dai jongi bar ublei hi un bishar nakamta kita ki baboman ta kublei sibun nga satanat ya ki jing on jopi ban menchua pi kwa ban lang sipai ban kersan ki yang kesem kata ka de jing temu ka satanat ndai ngidan ya ka jing temu ka jing perkhat babha bangi kwa ban kersan ki kesem Rai songu ublei yalam mentapat ha kawe ka bentah kawe ka kam ka ban syakri kelai ublei ma long ban long kala u sipai jong Chris uba jing sisa bun sin ngem so tho andai rengi hadin ngi ju so tho andala kham slam rai ka jing sha ublei la rengi don ha kaliang jong ublei bolong terai so ke bara ngi ong ngi kwa ban long kum sipai ngi kwa ban long kini kita baro mengingi dan la kata la ka jong jing so ngi kwa ban long mangi shani ahangi hera ublei uyalam ngi so to ublei baro ka bam ka di ka bangi dan ka kup ka sem ka lu ka jong ublei la ban pendam te ublei sibun ngi jing sam la se ngin ya ya kam stet ngasi kwa ban pa ya ka ni ka sngi ka ba sao ka ni i ba
keren Jepang hak Genesis kalau nang baar kat bakan rew kat nyau yang tu keren Jepang kene ka ladangi pulih ya ka tu ka tongan sa pulih hang ni nang thau wang kum nu kini ki khot ki pen i ki jing lai lut ka bal ai ho adam bat ke em ka jing lai lut ka ang ne hang ladangi pulih hang ne ar kan rew kat nyau tongan pulih ka ang bat utrai uba ublai ulah hukum yo ta ubri udang na uding baro ha ka kper da ka babam melak ban bam Henry na uding ka jing tip ya ka babahabat ka was new men am yo bam na u naba ha ka ta ka sngi ba men bam na u da ka bayap men yap sisa kai ka jing lai lu yang ni hala dang ipet la sia ka jing perkhat beri ka jing ngi ban la i bun ki ang uble ai lai lu je ki ndai la dang perkhat de ai balik ai barok ka badan hang tu ai ban lek ka bomon ma Henry let's say uni nong thau bu gini jingkli ka bang so tenat bang say let's say ngan Aisyah ka por si iba minat ya samingi ha kan ukur kom kani kadeka kata ka jing lai lu ka bubu ni nong thau ang kini ki khot ki pin i ya ka jing lai lu ka kor ka bala ai ho adam bat ka em ta kulish bon kalong ka ba sungu tenat haban perkhat ya ka jing thau ka jung blai yang ki breu udah ai kata ka mon lai lu banjit nga perkhat lada don kata ka jing lai loj nginom don kata ka jing i sibo ia phi hayeng imei pa kistrik but ngatharai phim don kata ka jing kata ka jing i la chu le ka ai da ka ba chu septing ya ki da ka ba septing yo ki sho ki pen stom ki le ai nam ta jonga hanrai ha ba blei pat uthau ya ubreu u ai ya kata ka mon lai loj banjet amba ubriu unsulong kum u robot ban su control ban su penyat ba unom la ban lech chene satai ban le ka ba kham sniu henry kan ni ka mon lai loj pat ka dron ro kata ka jingma ladangi bakla banjit nyu i kumba phila pule na Genesis ar khandru khatneu blai ong na ka da ka bam phila ban bam na ki ding baro ki na ka per henry phinam de ban bam na tau ding ya ka jing tip ka bha ba ka basniu kan ni ka jing pen pau ka jung blai ya kata ka jing it ka jung ui ki briu u ai kata ka mon lai loi da ka jing sngo thu jung ki hi ban jit ya kata ka jing im ban jit ya ka jing im lani ban jit ya kata ka jing yap bangin jit ya ka jing tim lani ban jit ya kata ka jing kerkhu te lara kan ni ka mon lai loi ban jit ngi la ban sngo thu hang ni ro balada ublai ai ka mon lai loi ban jit wari ki angel ro lada usoitan lada utau Lucifer mar sinyale persya yo blai un penduk no ayu kala ban sudon kata ka jing ka ngu yo blai tang da ka ba chu septing bayo kan jia yang ngiro kunta henry blai bangi sakri udai blai ba ai hangi ya kata ka mon lai lui bangin jit yu bat hang ni ka pen pau ba ublai ubathau yangi udai ublai ubahok banginom la ban keno yu banginom la ban ong bakade nakadaw kajong ublay banga salong kumne henry kade ka jingjit ka jonga hi simet ka ban penlong yanga bangala banyo ya ka beneng lani banyo ban lech sha ka dujo henry ka jingtmu ka jong play kamde yangi bangin jot bangin sniu henry ban jit be ya ka ata ka babha ta khublai sipun abangi perkhat kade sisa ka jing ai lai lu ka jong ublay muka ban penbor ba pila ma Re la sebun ngiju ikran ngajudan ki porlak naduk menchua ngiju ikran Jepang kene bantah naduk bangdang red wan mangaru perkhat ngong balai blai dan kamban bu inu ding hang nega lada umka iki bakin bam un wang no hak jing perkhat jongi kata ka de jing lai lut re hak ka jing pat ke jong blai ka jing bu inu ding ne per dan kata ka de ka jing ai lai lut ke jong blai ai bangin jit ne bo pen bon dai umka bo bangin chule ka bo pilang mencuang ngarung adan kata kajing perkhat ngau balai bo blai penyap baju Lucifer baru laptop ma henry ublai udan kajing temu kumba pilai sam jengi lada ublai un penyap baro nangi ngensu syakri ublai bangi tiang amde bangi it henry ublai jong kajing it nak kata kada ublai ublai ubalek dan bor kumbalang mangi ki brio henry ublai ukwa wala ulong bakrau ka ba yahap bangi kindir em henry ulong ubus ngaurit barhado kata-kata dengan siapa ngin nyapen kun ngakwa ban ya pulih na ka kinong room kalau nang ka bapra khot bakat pra ka namar ngakhen ba kita ki jing sya sitom
kijong ka pertai sngi kaba nu sngi kaba menta kim long ai ru em banini jor ba kata ka buram ko ban saban pau ngi kita kijing sa sistem ki bangin mat kim long ai ndai te compare la se la pi pat ya kene ka video la ni pi yo ya kene ka pi snap thu a kijing em jong pi mat sibun kijing kijing jinjar kijing sistem kijing ki ba buon ki ba phim la ban snap thu ala de hi kan mau ka wei ha wei ki sngi ublei un senyat ki umat kijang pi bar ko bangila pule mene ublei nyat ki umat ha kene ka kitab jing ban pa ko nang ba arpui ka basal anam dan jing pang dan jing yap dan chuk kono jing songsi kata kare busong tenat ladang yadu ki bahaying ki basam ki bang i eru hakata ka por ladang ilalang belapan kre pilong ki belapan kre ngilap ban kendu biang te ka bakong san hi ngasno thu hak jing im ko jonga kalong bangin tiang yo blai ka jing tiang yo blai kamut ban syakri yo blai ngidan ka ban syakri para brio ma ladang ngam i para brio ngamnang ban buram para brio ngamnang ban keren ka babha para brio rei kadon hanga tang ka jing sniu sudah kapin i banga ngam i yo blai te ka jing i hala ngi pa yakni ka sngi ka ba san ka bong ka jing i ba ka jing sniu ka jing i ba ka jing sniu la ngi don ni ka jing i kala ban laj na ka jing sniu ndai rei habung ngim don ni ka jing i ka kawan ra sibun ka jing sniu ka jing i hi ka yarap ingi habaro ki benta te shwa bangin penkut la se ngan ai biang ka por se ba minat kumbain ya samingi sya ka jing penkut la ni pidan ke ege benta ka ba pio ka jing kai na kane ka jing puli jong pi kane ka nong ka kane ka tayo ka ba pila banya sam lai ngi baro bakan nong ka jing kerku to ngiu i ya ka jing sinchar jong ka jing sniu ya kane ka perthai ka jong kane ka planet ka bangi shong ni sa menta ngi i kumba kata ka jing sniu kan job no ya kata ka ba i kumba usoitan un job no yo chris ndreng singo tho habau ujisu balong uta urang ba jong kita ki angel upat ya pom bala shop yo soitan na beneng bar ulahap no sakene kendau ujisu la job yo ya ga bor jong soitan ro haga ding phana usoitan ulalong kum uta ubala sha job ubala let yamrem hakata ka jingele ka bakrau menta udon hapedeng kata ka jing bisni ya kata ki briu ki babot yo jisu te ka bakhadu kalong ba kata ka jing sniu kanam la ban job ya kata ka baha onam la ban job ya ujisu da ka bor ka jong paman uta Michael uta urang ba jeng ki angel ujisu Chris ula ban shop ya soitan ro na ka do not ka jengi la dangi sha ya ujisu bo ni syar ka jengi hakane ka jingi le ka bakrau udai tang ma ubala ban job ya i kitab Daniel detang uta Michael ubala ban job ya uta ubaman us em jaga Persia ka patheu yo soitan us em jaga jingdom us em jaga perthai mentabal sansyar ka perthai yaki nong sansyar jaga perthai ude soitan hanrela rangi sha yo jisu ujisu ude unong job hakane ka jingile ka bakrau jisu ude uta ulado u champion hakane ka jingile ka bakrau sian ujisu un penkut ya kane ka jing sansyar jaga pop ka jing sniu ka perthai da ka jing i ula ban job ya ka do nur ka jangi ladangi ngi i ya ujisu ukwa ban job yangi ya ka do nur jingi da ka jing i bangin wan shu pan IT ya lade ha ublaikum kita ki banget ki ba i ya u but sian ublai unsa penkut penwai ya kane ka perthai kumba phila pule na ka jiman pau arphuai sao ba omdan shu ka jing yam lamne ka jing sngosi lamne ka jing pang ka jing stam hakata ka beneng ka ba ublai la pan kre namta kita ki ba i ya ublai te ublai ubha ubla dap da ka jing i ukwa ingir bangin don hangta ana ujisu unwan amen ngasutunat ya ka jing ong jong pi ka we ka benta bala dangi ailat ya ublai kumba usap ya yo soitan ma ula ban shop ru yo soitan na ka do nur ka jongi kata ka mat ka bangas tunat ba ngait ko ki parlok ki bapa je kena video ai ba ublai un shop yo soitan na ka do nur ka jongi borok ngidan na ka jing duna habang perkhat ngaso ngade ubar remtam na pedang borok re ublai uit jangi te ring kadai ka kubur ka sunat kalang ba ublai wala pedang ka jing telak ka jangi udang persyang banyarap te ngiru ngidan kam le la ka jong ka benta nginang saya betang pada aku ke por tu ai ba ublai nang dan kat wat pi yakin mau ka jing duai ngiru ngidan kami ka jing duai ka jong pi kumju kumbangin duai na benta ka jong pi ngide ki brio
ngidan kami ke jing dua ke jing pia mana klimat to blen kerku ingi we to nginya penkut da ke jing dua kuk pa jing bab nang ai ngo eme na mata ka ne ka por ka bangi yo banya pule ya ketin ke jong me ngi songo ye ke jing kai ka ba me mela tho mela persat men sim lingba ki syakri ke jong me ban tho bat ban record bat ban yo ban pule bat mangi atrai ngi songo na mata nang tho jong ka ne ka sabat school bat ngi songo e ba minat e badan rangkat bat nga atrai banya peliu jing mut banginya pule ne ketin ke jong me bangi nang san atrai kan rat ngi doai na mata ki bapai ke ne ka video kum jo kerkhui ke kerkom ka bakerpang ai ki ke jing song thu ke jing jan jong ki seme ada dan na perang jong ki bana perang ke jing song si ke jing pisah men sim ke jing pang ke jing stem kan no ka benta atrai so wa men kerkhu kerpang ke kerkhu lang ngi baro pen krek lang ngi ki badan nang ne bar kum jo ki bapai ke ne video kenang ba andame men wan kumba melakular menyar ki umar ke jong baro ban ngindan rangkat ban me junom so ban map ki pok jong baro ki ben so si eme Hakateng Jisung doai. Amen. Amen.